Haga Ialehkai MLS kom ka Los Angeles ka badai ka klub Ialehkai jong Chiellini rengkan bat ukirat Bale kalayo ban Rung ka final jong ka MLS kom. Bat kani kadai ka Sien ka Nyngkong na banta ka Los Angeles Football Club ban yo Rung ka final. Hadin bagalala ban pelim ya ka Austin dalai laganot. Haga ni Ialehkai Christian Arango ubadai na ka Colombia ulayo ban penkijar Nyngkong na banta ka Los Angeles kata ha minit ka ba arpe kundai. But ia ka bol la penbu da wila. Haga kila step ka Los Angeles katam ia ka Austin da iway laganot. Haga kila mit kata haga minit ka bah riu peu a ka Los Angeles layo biang ia ka gol ka ba ar ka jongka. Hadin bau defenders jong ka Austin uruti ula kumba kelaban tep syaka gol la jong. But hadin kendai minit swaban kut ke Ialehkai kata haga minit ka ba pra peu ka Los Angeles ka layo ban tep ia ka gol ka balai ka jongka leng ba u kwakwo opaku ubadai nakari khana. But leng bagi ni gilai gol ka Los Angeles ka lala ban pelim ia ka Austin. But kalayo ban Rung syaka final jongka MLS Cup. But kadai ka Sien ka Nyngkong na banta ka Los Angeles bahkan yo Rung syaka final jongka MLS Cup. Haga Ialehkai ka baar ka Philadelphia Union kalala ban pelim ya ka New York City da lai na ka way. Haga ni Ialehkai ka New York City Ialehkai khamha ban ya ka Philadelphia Union haga ba kalayo adu riu persen ke position kat ba ka Philadelphia Union kayo tang lai peu 100% ke position. Haba pe haga ni Ialehkai haga kala step omdot gino gitim gibala ban khijar badai haga kala mit kata haga minit ke basan peu nyau ka New York City kalayo ban khijar Nyngkong lengba Morales. Bat ia ka bol penbu da Rodriguez. Batang hapo peu minit ka Philadelphia kalala bat pedia khat ya ke shigu jong ka New York City lengba Ukaransa. Bat ia ka bol penbu da Glassness. Tang hadin ar minit ka Philadelphia kalayo ban chep ya ka gol ka ba ar ka jong ka lengba Augusta. Bat ia ka bol penbu da Ukaransa. Bat hadin kendai minit kata ha minit ka ba nyau peu reu ka Philadelphia kalayo ban chep ya ka gol ka balai ka jong ka lengba Ukori. Bat leng begini gilai gol ka Philadelphia Union kalala ban pelim ya ka New York City dan lai la ka way. Bat kalayo ban Rung syaka final ka ban long hakan riu tarik November Persia bat ka Los Angeles Football Club.